Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U MLA ka Amlarem Constituency uba dei ruh u Myntri Sorkar u Bah Lahkmen Rymbui u la plie paidbah ïa ka Sub Centre ha ka shnong Pdengkarong, West Jaintia Hills District. Kane ka Sub Centre ka hap hapoh ka tnat Health and Family Welfare ka sorkar jylla bad la bei pisa lyngba ka PM ABHIM NHM na ka bynta u snem 2021-2022 ha ka jinglut kaba 55.50 lak tyngka. Ha ka jaka ba la ai sngewbha da ka shnong. Kane ka Sub Centre kan ai jingshakri ha ka liang ka koit ka khiah na ka bynta ki shnong Pdengkarong, Amsyrwai, Amralang bad kiwei kiwei ki jaka ba marjan jong ka War Jaintia. Kane ka jingpynbit pynbiang jong ka komiti nga da ïaroh ïa phi, namar kane kan long ka nuksa ïa kiwei pat ki shnong ki thaw ba ka jingïatreilang ka long ka bor, ka jingïatreilang ka long ka spah. Dei na kata ka daw kane ka long kumne. Ñiareh ki shnong kiba phin lap ba kat kane jingtei dang tam ka pisa. Nga ai khublei ïa ka jingtreilang jong phi ba phi pynlong ka bor jong phi ka spah. Ka nongshong shnong, ka jingdon jong kane ka Sub Centre kam mut ba phin ïoh pang. Em. Hynrei ba phin ïoh ïa ka jingïarap lada ban ka shitom ka satia. Kane ka Sub Centre kam mut ka dei ka jaka sumar, hynrei ka dei ka jaka ban ïarap ïa phi shuwa ban ban ka shitom ka satia. Kaba kongsan kaba ong u MDC, local MDC jong ngi mynne, phi dei pyndonkam ïa ka ban wan phah test, ban wan phah shim ïa kino kino ki jingdawai, ban wan consult bad ki nurse kiba don hangne. Namar phi, phi long kiba don bok tam. Kane ka Sub Centre kaba cater ïa kiba rit tam ka population, kaba duna tam ki population. Ka norm jong ki Sub Centre da ki 3000, 4000 ban ïoh kawei Sub Centre. Hynrei hangne baroh lai tylli kine ki shnong ka population tang 1000 ruh phim don. Hynrei phi ïoh kat kane ka Sub Centre. Ka mut ba phi dei kiba don bok. Bad ki nurse, ki ASHA, ki nongïarap jong phi, lada ma phi phi treilang bad ki ha ka jaka ban sumar da lade ïa lade, nga ngeit skhem phin ym poi shuh sha Jarain kaba jngai nangne 14 kilometer. Phin ym poi shuh sha Nongtalang kaba jngai 22 kilometer. Phin ym poi shuh sha Plengshkap kaba jngai 18 kilometer. Kane ka la biang ïa phi. Namar ba ka ong ka ktien, prevention is better than cure. Ngi hap ban ïada. Te mynta kumno ban ïada? Ha ka ktien phareng ka periodical check up, consultation bad ki briew jong ka health. Nga da sngewtynnat shikatdei eh ha kine hynñiew snem shiteng naduh ba shim u Conrad K Sangma kum Chief Minister, ngi la buh ïa ka thong ka jong ngi, ka jingstad, ka koit ka khiah, ka jingkiew, ka ïoh ka kot bad ka jingpynbiang ïa ki umbam umdih, ki lynti syngkien. Kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngim ong kaba la biang, hynrei ka la kham biang. Shuwa ba 2018, ka Meghalaya ka dei kawei na ki state kiba dang bun ki khyllung kiba ïap. Ka dei kawei na ki state kaba bun ki longkmie ki khlad ha ka por ba kha. Hynrei naduh 2018 haduh mynta ngi la ïohi ba ki la hiar. Ki la hiar namar balei? Ka jingïasngewthuh lang ka sorkar bad ki nongshong shnong. Ym dei tang kata, shuwa ban wan Doctor Fernandez hapoh Jarain, namar kane ka hapoh ka Jarain PHC, ka Jarain ka dei tang ka OPD. Ym don ba donkam haba ïoh khun, ïoh khyllung. Hynrei mynta ngi ba ka Jarain, hapoh ka jingïalam Doctor Fernandez, ka dei kawei na ki PHC kiba ai ka jingshakri kaba bha tam. Bad ngi sngewnguh ïa ka sorkar ka la ibit ban pynkiew kyrdan ïa ka sha ka Sub Divisional Hospital. Kaba ym dei kum kiwei pat ki sorkar ba la shna tip lano kin dep, hynrei u Chief Minister la wan jngoh da lade ha ka 9 tarik. Bad ngi la ïohi ruh ha kine ki hynñiew tylli ki snem, ki bun ki jaka, ym dei tang ki bun ki jaka, ki naduh kiba dang pun ban leit sha hospital, ka sorkar ka la ai ka bai kali. Ka sorkar ka ai, ka la pynpyrshang pynbiang ki dawai katba lah ha ki PHC, ki CHC, wat ha ki sub center ruh. Bad ym dei tang kata, ka sorkar teng teng shuwa ban kha khyllung, la don ki jaka kiba ban pynsah ïa ki longkmie, ka la pynkhreh. Te kine ki dei kiei kiei kiba kane ka sorkar kaba mynta naduh 2018 haduh mynta ngi ïa. Ym dei tang kata, ka universal health insurance. Hynrei kaba nga sngewsih ka long, haba ngi ong insurance ka mut ba ngin pang em. Hynrei ïoh ban ka shitom ka saja ba ngin ïoh jingïarap. Hynrei dang bun ki briew kiba synshar da kata ka jingbatai jong kita ki riewspah kiba lah ban siew na la ka pla lajong. Da ka jingpynbeit jong kita ki riewspah kiba lah ban pynbiang da lade ïa lade. Yn ai shon ka Aadhaar, ong da phi leh Aadhaar long kumta kumta. Kynmaw ba ka sorkar kan ym batai ïa phi ïa kaba sniew, ka batai ïa phi ïa kaba bha. Dei ta ka daw hapoh Pdiengkarong dang bun kiba dang tieng ban shon Aadhaar. Ma ka health insurance, ka job card, ka scholarship, ter ter. U khaw ration ki hap ban link bad ka Aadhaar. Lashai ka sngi hapoh Tura, nangne ngan leit sha Tura, ngin pyllait paidbah da ki spah klur ki scholarship jong khynnah skul lashai. Tangba ki donkam ban pynbiang pat ïa ki jingdonkam ba ïadei bad katu ka skhim. Dei na ka daw nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban shim kabu. I local MDC jong ngi mynne i la ong, i kwah ïa kane ka sub center ngi ba kan long ka wellness center. Nga kubur. Hynrei pyndonkam shuwa ïa ka. Pyndonkam shuwa ïa ka. Ma ngin hap peit ïa ka statistic katno ngut shi taïew ki ban pyndonkam hangne. Katno ngut ki longkmie kiba naduh ba sdang armet ki wan phah test hangne ban monitor ïa ka health ka jong ki, ban monitor ïa ka jingkoit jingkhiah ki khyllung. Katno ngut kiba pyndonkam ïa ka, lada phi pyndonkam hok ïa ka, ngin sa poi ha uta u pud. Wat mut ba O kita ki doktor kiba sha Jowai sha Shillong ki kham stad. Ban ïa ki doktor kiba hajan, ban ïa ki nurse kiba hajan, ki pule ïa kajuh ka course, ki pass na ki college kiba la recognize hi da ka sorkar India, bad ka sorkar Meghalaya kan ym thung ïa ki lada kim dei kiba biang. Teng ba ka daw teng teng ngi ka synshar ka jingsngew. Teng teng lada nga leit ïa Doktor Fernandes u ai da ki dawai kiba ki bym da khlaiñ bha. Nga ong ba u Doktor Fernandes um nang ban ai dawai. Nga kwah ba ngan leit ha utu Doktor Chkentlang tu kwah. Lane kiwei pat ki doktor kiba ki ai beit da ki dawai kiba khlaiñ. Mar ïa dih sngew la jen. Tang ba kynmaw, balei kaba kongsan ngim dei ban prescribe dawai da lade ïa lade. Mar ïa sngew ba ïong khlieh, leit thied dawai na pharmacy. Ka don kaba pyndonkam ïa ka. Lane ngin shu leit ki doktor kiba khlem pule. Namar ïoh jia balei ka jyllei kane ka pang shini. Balei ka jinglei kane ka pang kidney ïoh na ka daw ba ngi dih da ki dawai ki bym prescribe da ki doktor kiba la pule bha. Lane da ki dawai kiba ngi shu thied hi. Kynmaw, lada ngi long kumta kan leh, balei ka sorkar kan buh ïa kita ki X-ray, balei ka sorkar kan buh ïa kita ki machine kiba laiphew jait. Dei na ka daw ka donkam ïa kane ka jaka sumar. Ka sorkar ka don bad phi, bad kan ïai don bad phi ïa ka jingdonkam ka jong phi. Long kmie, long kpa, ka Amrem subdivision jong ngi ka dei kaba don bok. Namar ba hapoh kane ka Amrem constituency jong ngi 11 tylli ki sub center ngi don. Kaba ñiar, ngi don ki PHC, ngi don ki CHC, ngi don katai kaba sub divisional hospital, ngi don ka dispensary. Ym dei tang kata, mynta ngin sa ïoh ïa ka sub center sa ha Remship Amlanai area tu. Ngi dang kwah ba lada ngi lah ba kan don kawei ha ki thaiñ jong u Chem. Ma ka la kham jngai ki longkmie ban leit shaduh Syndai, naduh Twah u Sdiah. Ngi dang kwah ba kan don ha ki thaiñ ha Wai-Bhoi ba kin ïoh ïarap. Namar lada ka don hangto, ka Amrem subdivision jong ngi ka mut la kham jan lut ki jaka sumar. Dei na ka daw pyndonkam ïa kine ki jaka sumar. Wan shim ki dawai kiba don lada donkam, ngam kwah ba phin pan. Hynrei lada phi sngew kumba kan ban ka shitom ka saja, wan hangne. Dei na ka daw nga kyntu ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong, to ïatrei lang. Nga la sngewkmen eh ba ka shnong ka ai ka kti kamon kti kadiang ban ïatrei lang. Nang pteng ka jingïatreilang ka jong phi na ka bynta ki kam kaba bha, ym dei tang na ka bynta namar ba ka jingïatylli ka long ka bor, namar ka jingsngewthuh jingmut ka long ka bor, ka jingïakdew kti kan ym poi sha ei sha ei, ba ka jinghangame kan ym poi sha ei sha ei. Ka dei tang ka jingïatylli. Ngi nga sngewtynnat hangne hapoh War ka jong ngi. Shawei sha ar, namar u Jam um dei u party jong nga, ngin ym khot ki lang. U ruh un kiar. Hynrei ngi shane na ka bynta ka jingbha ngi trei lang. Ïatreilang phi ruh hapoh ka shnong ka thaw, to ïatreilang na ka bynta ka bha ka miat, wat ju kdew kti. Lada don kano kano ka jingbakla, kren da kaba shai. Kren da kaba shai, khnang ba ngin ïoh ban ïatei iwei ïa iwei. Kumba ong Ma Kyrmen, ka shnong jong phi ka dei ba don bok. Ka dei kaba don bok tam. 2018 haduh mynta, phi ïoh ïa ki skul, la ïoh ki surok, la umbam, ïoh jaka sumar, ïoh ïa ki towar. Ter ter dang bun kiba phin ïoh. Kane ka wa dei kawei ka shnong kaba long kyndong. Hynrei mano ba lah ban tip. Ha kine ki san snem ki jingwan katkum ba ïaid ki development mynta hapoh kine ki Amlarem Subdivision, ngam artin lada ïoh jaka, ngam artin lada ïoh jaka ba kane ka surok kan bteng shnong Tlang, kan bteng shatei sha Pleng Shikap lane Amkhlew, Pleng Kseh, kan long kawei ka center kaba nang kiew shuh shuh. Tang ba ka meng kane ka jaka, nga sngewsih ba nga da angnud, lada ka poi 20 30 klur ngan ïoh beit ka pisa na ka bynta ka shnong Amkoi ban kan wan ka surok na shnong Pdeng, na Darrang shnong Pdeng haduh Amkoi. Hynrei sngewsih ba ngim ïoh ïa ka jaka ban pynpoi. Dei na kata ka daw ngi la ngi ïoh ïa ka jaka ngin lah ban pynpoi. Namar ba ngam artatien hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister jong ngi Conrad Sangma ngin ïoh. Kumba ong ïa phi, lashai sa peit ki news jong phi, kaei kaba ngin leh, kaei kaba ngi kular, namar ba ngi kaba ngi kular ngi leh. Phi peit hapoh mynta ngam dei shuh ba nga lah ban batai stad. Kaei kaba nga kren hapoh Assembly 23 haduh mynta, kaei kaba urlong hapoh ka Amlarem ka jong ngi. Baroh, jan baroh kiba ngi kren ki la urlong, ba kin sa urlong shuh shuh. Kaba kongsan ka long ngi dei ban ïatreilang, ngim dei ban peit. Wat peit ba nga sniew dur, ba ngam nang ban kren ïa phi, o nga sniew. Dei peit ïa ki kam. Ngan trei na ka bynta ki paidbah jong ka shnong Pdengkarong, ki paidbah jong ka Amsarwai, ki paidbah jong ka Amralang, ki paidbah jong ka Amrumsi baroh. Namar kumba nga ong, ngan ym sei na pla, ka dei ka hok jong paidbah. Ka shong ha u nongmihkhmat uba phi ïoh, ba phi jied, la u lah ne em ban wanrah ïa ka hok ka jong phi. Kane ka sub center ka dei ka hok ka jong phi.